Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kini kedai ka jingpen bejong ka University Grants Commission. Baru ke Central University hari India. Kibadan kumba saupusan lanitam. Kindonno ya ka common entrance test na ka bentaga jimpule ha university bat ha ki college. Ti ka nehu nanduk kini senam ka baladap kala pediang ba na ka benta ka admission ha ki master's degree program ngin habban yait lembada kedika CUET exam. Ti hakini kasnem ko ladap kadai kasin ke bandeng ko bon ki khna jongi kim pada yo lat ban pen khrep ha hanrei da ke jingdon ye kanika reservation policy ha po jaga university ki khna jongi kim sim ladu nom hadu kata ti hangni university jongi ro ki khna jongi kedang yo hi ya kaban pule but let's say tang katu ningot ki basha kantan kita kalau menong kawai kalian kabalik se lela basngawi ke jing nong kakini ka snem ka baladam andai sakawai pat ke jing nong kalong ba lengba kali ka CUET entrance exam ki khna jongi kitu ki ba nang ban apply ong no menta ba ki jet kim jet tang ya kanihu lane katu ka nitli ki university ki jet be jabaro kata kamat ikitu ki saupo san sabhon rutli ki university kumuwi kena ngan syu anuk saya pi u apply na kamta ka admission ya ke MSc physics but simyo hangni ani hu ndai uyo ya ka offer pada hadu south league central university shabar jongka jala Meghalaya but legit ya ka wei ni university ka babahatam na pring kita ki south league but layo ya kalat dan pule ya ka MSc haka weipat ka Central University Shabar jongga jala ti kum kini ki kilong ban kalat ya ki khna jongi ban yo ban pule Shabar nambar ba ki pule ki Central University ka firu red ki hostel ru ki la ban yo ki nongi kai ro ki biang kumbalong menta lei ngimla ban klem kren di sha bahani udang bon pelat ki vakansi ki post ki ba 4 la ban pendam ti ngi kidan ki department ki ba telat satu kata-kata ti dan ki khna ki ba jit no wala ki yo ane hu ki jit no ban le jadi ki bai de kata kalong sakwe pat ke jing mentrai ki khna ki ba yele nang ba gani ka CUET menta ba phai pat chpang ka CUET exam ha ki college kamat ki khna ki ba pass ye class 12 ki hab banile ye ka CUET exam na ka banta ban join ye ka BA BSc ni kan kani ha ka jing snow jonga hi simet yamanta nga I ba kala bandong ka jing bobon ki khna jing ka daw kalong ba ka syllabus jong ka state board jongi ka embos kumban si ongno bon hi ki ot ba kam yarengkat ha kalian ka ongno ka jing haka lian ka ki bentaban pule la da nujor bat ki central boards kum ka CBSE lani ICSE ti sakwe te ka jing kalong ba ki exam center ka state kam dan nadu menta ki baktian datang na ka bentaban pule ki PG programs kadang semjing kan long ka ba hadu kata-kata ba ken penyele je ka CUET na ka mentaki kena ban kuliah ki college ke kala ban long ba lada nginyele no menta kala ban long ba ki college ki ba bha kum hislong kin bon ki bawan na ba bat ki kena khasi jomi kin haban hun ban le chi college ki ba kham duna lale ki college ki badan haki district headquarter lane haki jaka ba kham kandam ti andrei danbok yamanta ba ka UGC kala sha yamanta kasnam ban namyele yaka CUET na ka bagi khna ki ban puli haki college tendre haki snam ki banwan khna jongi ki dai ban long ki ba pan kre
but ngathrai ki nongi kai ki school ki college but ka sarkar ro ki haban let's say dan kajing pun create coaching center but kini kita landika coaching ha ki college but ha ki school lala ki jong khana khana jong kin ondu no bagi haban le ya CUT exam hakajing ni jonga na ka banta kalawai ka ba jrong nang ni sekmat ti ka bha bangi le ya ka CUT exam tangba ni de ban pembiang ya ka syllabus ka ba rengkat board but ki syllabus jong ki central board